Om tang baki kit jaboh jaban Henry kapung Umiam ka ai shibun ki jing mentoi ki pat ba ka jala na ka boarding ye ki rawan kumju ye ki balawan kai ban shong liang sngotanat bat ki wei. Henry ka wei ka jing ai jing mentoi ka ba kham kerpang ka de na ka banta ki beriau ka shnong maudun ka badan hajan ka ni kapung. Lasaki bakani kapung kalakop da karong karup ka bajabo bat lati bat kadai kapung ka baklen bat sma na ka jingkit jongkai ki jabo balai phochat na ka wa shirpi bat wa khra ki bala shale sad ha ki brieu kanong ba shilong. Henry ka deiru ka jingmentoi ki babon ba ki longkmie ki rang ba ka shnong maudun bat ka jingmentoi ka long ba kini ki tiar kham tam ki plastic ki bawan ban ket da ka kini ki longkmie bat ki rang ba ka ni ka shnong ki layo ban kamai ja da ka batam mi ki bat let di pat sha ki nong thiet ha ki than mau yong. Haka jingya kren bat ki longkmie ki barang khawat bat kiang yi uboi tha hap deng kapung Umiam ka bajliu bat ka bajarngam kini ki longkmie kan thop ya ka kongdeng bat ka kongkong na ka jat kharpan ki la yathu ba ki em ha ni kapung bat lum tiar plastic na do ba ki dang khna ban sai ka yeng ka sam bat kim ting ban king leng hap deng kapung ba bat kim salya ban ta mi ki tiar na mar ba ki dan kam ban pen biang ha yeng. Haka shisngi ki la ong ba ki juyo tam kumba shipho la ne khatsan kilo e ki bitor plastic kin thop ki jing set bitor bat la di pat ha ka dor khat sau ni khatsan tingka shi kilo. Kat kum ka jing yathu ka jongki ka jingwan tut ki mar jot ka jur bha ha ka por ba he bat ki kham yo kamai bha. Henry ka wei ka bakila pen pau ka bala ju pen sngo tiang ki ka di na mar badan ki khap bawat ki met brio ru ki ju per shasla ki met yap snyang ki met yap masi ki bapun bat ki dan kam bandan ka life jacket khna makin light na ka jingma haba he ka leer na mar ka liang ka laban kala la da jur ka leer bat ka wei pat ki dan kam ki jing sop ti ban light na ka jingla ti bat jing jabo amar ba shi sian bala tam mar jot na pung Umiam long shu ban bam ja da ka ti bat ha ban bam da ka shamot bat ya ki ti ru ha ban sat da ka so jo. Kumbalong imat kapung Umiam kalamat jur ya ka jingwan tut ki jabo na so shilong bat ka ni ka jur bha ha ki ni ki khingat snam. Kam su wan ti kam sine mai yu lagi kai mi dan udah rip ya wan koi do ya wan koi do se layam lin dai udah kena tu dia se ya tali ba wala lang kumne tada 10 kilo ra tibya nam ya kini ay to kajing kham te tan bam dan bawan to te banthi to ka rim to ka te be ya te long kwai te long da hab da ye kham yang te ada bam ya ba te na bala kursnem na tip ndai bakam la ban kam na bah kanya kan di ya di ya bakar batal aktif la le dan sira baterai ro dan so ira la dan tu baterai na silang la dan tu baterai minta kan kadi ka company na kadi ka sarkar na ada jang company yang kerai ngaram dati bahar kain dati